Mynta ka sngi ka 3 tarik u Naiwieng 2022, ka jingpynap shrip ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban pynsngew ïa ki jingeh ka la pulom noh hadien ba u Myntri Rangbah u la shu her na suiñ da ka helicopter, katba ki dkhot ka HITO ki dang ap na surok ha toll gate ha Ialong Pasyih. U Conrad u la leit sha Raliang ban plie ïa u mawnongrim ka Fire and Emergency Service Station ha Raliang. U la sam ruh ïa ki jingïarap na ka skim Focus Plus sha ki Self Help Groups ka Laskeiñ Block, bad kumjuh ïa ka Yes Meghalaya sha ki 13 tylli ki Youth Group ka Laskeiñ Block bad ki khun sniang sha ki nongri sniang. Jong ka West Jaiñtia Hills District, la wan ministry ha kane ka toll gate, ap, la ïeng ïa u Conrad, Chief Minister jong ka Meghalaya, neibynta wow pynurlong noh u ïa ki jingdawa ki jong i, khamtam ïa ka casino, i kam ka HITO da lai luti da ïaklam ïa ki, hynrei na liang ka sorkar to pynpaw ko duh ki ktien pyndam don hi, ym da ka jingthoh. I na liang ka HITO ym sngewhun hi ba ka sorkar u leh ko kamni, hynrei to ïeh ko da ka jingthoh ko biang, to rah noh ko ïa ka special session neibynta ka casino. Te ha kawi leh ka liang, kam ba da tip iwa u surok u wan naduh na Mawryngkneng shaduh shane sha West Jaiñtia, to u surok u da jet da pra laki laka tong lai tong wan leh da chem sajai. Te i jingsakhiat katkam wa man u Conrad to wan une da ka helicopter, to wan da u lyngba ka by road, khnang ba un ïohi ïa ki jingeh jong u paidbah sha kane ka thaiñ. Balei u pynsep ei lane u pynsyrwa kai ïa ki pisa? Ha jingshisha lada u ïaid by road un ïoh ïa ka jingeh. Katno ka jinglut ba un ïaid da helicopter? Ha? Lada u peit na ka bynta ka jingeh, un theh sha kane ka jingeh jong u paidbah. Ka jingïaroh ka ïaid sha phi. Ym sha ngi. Hynrei ha kawei ruh ka liang, bad ngi dawa jur ba ka sorkar ba kan phai khmat sha ki nonghikai kiba la shah weng, kiba la buh ka jingïakhih ha khmat Secretariat. Bad ha kajuh ka por ngi kwah ba ka sorkar ba kan weng shisien don ïa ki arngut ki pulit kiba siat tear gas ïa ki nonghikai ha kato ka sngi ïakhih ha khmat Secretariat. Lada ka sorkar kam shim khia ïa kane ka jingdawa jong ngi, wat la don ka Section 144 CrPC ruh, ngin ym salia, ngin tur beit sha Secretariat, wat lada ka snam jong ngi ka plie ïa khyndew ruh, ngin ym salia, tang ba ka jaitbynriew jong ngi kan im. Tang kita, khublei shibun.